FKGGP jong rang circle dawa na ka company ba pensiona ya ka surok nong stone chawa kaji ba ka day pensiona pan bha na mar ka ya ka yeng jong ki kali but what ki briru kala long de ko pat thut namar kata ha ka tolong kubur na uba Rockefeller Palian president jong ka FKGGP rang circle ula kentu ya ka company shna surok ba ka day ban employ ban shna ya ka jingking ha ken ro nong stone knang baka ya kayeng jogi kali kanum thun tang kata kadawaru baka ni ko company ka deiru ban shnapan bhano yaki kenro hasilenter jong surang harang blang sasnyang ban kier yaki jingyada haki jaka ba khamriat ni long kedor turning kum halenti hanala hayorang blang kabadei kalenti bayat briu ni kum ki NGO na ka Rangbelang Circle area ni dawa namta katega jingking hapo kenrok namar kane company kepala pentere kane ka surok intermediate kila penslam ke ban pentere ya kane ka jingking ha ka baki kali he kum ki boss ki trok lengba ka jing penslam jo kane ka company kimban se habyat lengba no hangte haparyong hanong silong ya kaban lek chanong stone kum juru ka jingdu nong ye ki pai ba ha ka ne ka dong ka than ka jongi ka long ba ha ka ba ki ne ki trok kit khau ya kaban panhap khau ya upai ba ki kali ki trok ki bakit ye ki ne ki khau ration jong upai ba ki ba mi nanong stone ban wan sane sarang belang kin ha ban ya le ban khun no shadu paryong mau tak pada hadu angne harang belang tekumta ngidawa ya kibor kibahalor basngu bha ban pendap no kloi kloi ya kete jingking namar kalong ga jing du nong ga bakrau ya upai ba jong ga dong ga than kum juru ki bos ki bakamai ha kan ga dong ga than ga jongi kin hap ya ka ban sange no lengba ga jing pen slam jong ga company ban tre ya kan ga surok kumta ngidawa ya kibor kibahalor kibadai pej dai kemi ya kena jingking bakin so bahaya kaman pendap no kloi kloi kanang bagai jing bentoy jong pai ba jong adong kathan kinyo ya ka jing bentoy lengba ka jing pentre no kerki ya kate jingking kumta ngi na kaseng FKGGP hangne harang belang circle ngida kentu bat ngida dawa ya kibor kibahalor bakin sengu baha ya kawan le kerki no ya kena jingking kanang baki pai ba jong adong athan kinyo sibun ya kijing mentoy lengba jong kena jingking habang ipet ya kena kisngi kibala dap ho katno ngidang yai ap kipat ba gidang yai ap bat gidang kemi ya kete jingking balano on sapendap Henry kete jingking ya kete jingking ngiyo i ba om don kinong trei ban trei kerki ya kete jingking ngisu i tang lano relano tang uwe ne arngut ubat trei ya kete jingking te kumta ngidawa banle no mardor ya kete jingking kanang bau pai ba unyo ya kecing mentoy